Kumshi benta berganti ki kun samla kasnong mausmai ha kaliang kejingila kai football ka mausmai youth club ha kejingalam u president samla kraw kupar nyuta berkumjuru usket tri samla kitlang stoklat rengkat ka isi hi barok wei kilala ban pelong ya ka inter block tournament arajar arway ka badai ha ka ilaka mausmai barok wei ka bakentup nadu thangkarang maublang mausmai bat nong mai Bat lapan kot no ya kani ke tournament haka artnyo tarik rumpang arajar arway da kajing ipu ipieng haka ba kawa bam kalai kendu final Persya ya kawa latara. Bat lawan bansaki ya kani ke final da iba balajit sendram ibalong UMLA jong kasila constituency ibalong haka ju kupor kongsan haka ni ke program bat kumjuru laidon lang officer irsyad jong ka sora police station ba man balang rembai ibalong haka ju kupor usumbut kongsan haka ni ke program laidon lang ru usodar barem jong ka ilaka mausmai ba koris kriam barengkat usodar ba kenes khongwar rengkat kitkot ka isi jong ka ilaka mausmai hi baro kawai bat kipai ba riu football jong ka ni ka ilaka mausmai La penya ya kejingalang ka belengkot dau ada besar jong ka klub ba perkat soklet ibalong u nongkersian barat ba jong ka ni ka klub. Iba palagi sendram. Berawan dan pensilailam. Nai musim lam. Da konta tani program kejungi agama nak liang jonga kamu advisor itu kuah belum Jerman punya yang kami jalan suap genyo sengau ya kejengkat priang no presiden dengaru nasim hi ya kene kabu dan priang sobah hi baro Haka baslang jong kejingalang layo ya ki kentin ai kublai bat priang subaya baro ki bawan bansim benta sya kani kejingila kai football da u presiden jong kaseng i samla kraw kupar nyuta ya ke kebang itu dah kawai perhat kalau dah kawai dari ki blok hai kita di cepia play ni sekarang bagi kermen dari ke baru ya kebang itu dekat bau kami juga sport itu ya kebau don dekat lambang kepada kuat dari macam lah bandon lambang jom kita bamla mungkin layo ru ki kentin ai men siem pensyur ya ki khon samla kasnong mausmai na ki rirong ba jong kasnong rengkat kejingkren na i presiden kasengken thai mausmai ikong Melinda Maja. Tu sisa kalong kaba itenan kaba ipo kaba ipi nak yang jong presiden jong kasengken thai na mausmai yun ai kejingkren habis Today ya saudari baladan rengkat lambat ni berpensengai akan kejan ni pemerintah berulang sisa saudar belang kumutau kepa jong kasenang kata bang ino yang ni lada ngidon kami i akan gunu kepuar ikloi pan ai ketika diang kecai kublai subuhnya pi sadan nak benta ka jung tengkan kan lambat jong pi han ke jan mi ka pamenta ai kublai dirang ba baro jong ke eksekutif jong kasenang ki pelaju ya pentelon lang iki kam kumjo ka kam jong sangat hain ka kam jong ka mausmai kulam ki pelaju ya pentelon lang ki baju arab akan paham bat ai museum yang iki long kini ba kumjo iki samlan kejeng kublai bakat pang ro kumjo ya i MLA jongi badai nom mikmat na kadong ke jongi ipeladan rengkan lambangi akan dikejan miat ke pamenta kisah ipen iya kata bama iri dan kata kemensiam menyatrai lang akan dikecaka jongi kapan iya ibi dan siya tak kemensiam kejeng isin ay ya kesenang bay imsim na ino ya kejeng kerpat jong kesenang ke jongi ay kublai ro si
badan rengkat lambat ni wan pensengai yang akan ni kapor ngarut shibun getil ngamdan man ai kuble shibun Tok sibon yang tak berjalan jong sang kentai mau semai. Lai tu kijing keren paling kop jadi i obstar in charge. Jong seorang plus tusan ba rembai tunggu sumrut kausan. Panai ya ki khusna makan ka sengi kementah dina kaliang jong kamu semai yot krop engkan maka sedang ni priang sobai pi. Hakan ni ka program ka jongi. Layo katu kat ni kijing keren na usadar ka ilaka hakaba ilaong. Ba kijing ilaka sport kalong ka badan kam kaba pelong ru ya ubriu ba undan ya kamet kaba koi kaba kia entang kijing koi jing kia ha kamet nrei wat ha kamen sim ru kumju bat ila yaro shibun ya kani ka klop baklala banlung ya kisamla jong ka ilaka hibaro ka wei ban ya shim mentalang kumshi para bante song ha ka shnong ka thau Akan mau melakukan hal ni pun sin tang sisin ke jingkot jengki kabangam semla bandan na kita au gibe tengku den rei ngasuk men bahakan ni kapur ka pemerintah ngayo pan dan ringkat bat pi ai ku play na ka pemerintah jong pi ki player baru ki play dan ringkat akan ni kapur ka balong ka tim jong ka wa bham bat ka wei pat ka tim jong ka latara ting ai ku play ye pi kai ka kubor ka bangan ai hakan ni ka janmit ka pemerintah ngasno ban ong ba ai ku play ka pang ye pi ki player baru itu ki player ki boleh sim mentah na duk pasdang bat ki bapoi hadu kan ka final mentah ba pi lalong ki bala kloi ban penlut sipon na ka bentah ka jing em jong pi ka sport hi ka long ka wei ni ki bentah jong ka koi ka khia abang ong ka koi ka khia ngamut setia ban thain tan ka bet ka phat ndei ngamut ban ong koi ka khia ha ka jing long men sim ka ni ka jing khat jong pi ki sanla baro jong ka ilaka sia ka ni ka lempung jing ya lek ka inter house kalong ka jing yar men sim jong pi jing dala da filalong ki bakim men sim ka jing awe jong pi ka jing pila jong pi kan long tang ya isinang musma ndai ni ai khu dei na marba pikan mau ya gini ki para samla bat hisna hukum si para nadu na thangkarang hadu amau blang hadu amau smai bat kumju anong thumai kani ngasu ban ong ba kumba ka tin gong united we stand divided we fall lani hakatin kasi telingin yang safrat ngin tuan ngasuh piladon kata ka mensim kajing along ka way bat layo ru kat tu kat ni kijing keren na usumbu kongsan na offside in charge jong ka sora police station ba man balang rembai ha ka ba ila keren ila kentu confirm ya ki khon samla ka snong mau smai ba ki dei ban kiar barbo na kijing blin ki basniu na kijing di ki basniu kum ka kiat ukenja drops bat kiwei ki bala ban pentroin ya kamet ka jongki bat kumju ru ila kentu confirm ya ki khon samla kham tam ya ki kenthei ba kim dei ban Chong kha chong man hakarta ka badang red kata kamut hapok khat prasnem bat lada unu shendang ubapoi kha ya ka kenthei ka ba hapok khat prasnem ka an kanuma bat ka an kan Police pistong Department katkum ka badai hok tengah hapan keren ya kani hi ka benta sya phang jo ka crime bat kum juru phang ka kata ka jingkot jingkhia ka jong breu te ka ngai i habang apet kini ki players ngai i ki badang samla sudah ti ka ka ba ka jingjat ka ba syaiwan barobor hagi samla ka ka jingdi kiat hagi jaka ki badon ki khawai dawai lani bat ki perlok hagi ji sobha juki ki stang ya ka ban yadi ti sya skor bha kini ki badon segini ki jaka ba syajanru lada pistang manmat ya ka jingdi kan ra ya pi suki syado uput uba pen kerni ha gajing di na kerni hi ha gajing di kabomot gajing em gajong pi kamlong syu ka ba bhalani ka ba itnan khamtam ha ka imlang salang te kata ka khubor jangan namta jupi kini ki khana samla gi biran ne jaka sobha kan mau ya kani bandum kta dang stang kanu kajing di kajing mam ka basniu kamju bang kamju dan jingmat handai suki kante ya phi bat tu like na kajing di jingmam bangi i sakawei kajing long jongi ka culture jongi lani ka rukam ka dustur jongi ki khasi ka bangi
lanang he nang san kirang ba kin sedang ya ka bandi duma di secret pan bam kuai te katu kan ni hanrengi i ki babon hagini kisngi ki mleno ya ka bandi kyat bat kiwe kijing di drugs kijing di ganja tinga ai phi ya kan ka khubor kong la da long ba phi phinjit ya ka jingko jingkhia bat ya ka jing em kalawai ka babha ka ju phi kyar na gino kijing mam kijing di ki ba pen snew ya ka met ya ka jingko jingkhia bat ki bam pen mentoy satia ya ka jing em ka ju phi long ma phi ki bru ki ba itnat bat long ka jikr khu ka ju mentoy na ka banta jang ka imlang sa lang ka sinong ka thau bat ka ba ar bat ka ba khadu ka ba ngakwa ban pen ken mau biang sa jisin haka jing ya dei ka shong kha khna kat kum ka ain ka POCSO Act Protection of Children from Sexual Offences kani ka ain kam sha ya ki khna ken thei ya ka ba kam de ya ki ya ka ba kin ya shong kurim kat ba kim padap khat prasnem karta unu shinrang ubay ya poi kha bat ka khna ka ba hapo khat prasnem kani kat kum kani ka ain yo ni ubru hapan kem no yu Tengah kau dah kena por. Ibu bala jet kum kongsan. Bat layu ru ka jingkren na ukongsan ba balajiet syndrome ha ka ba ulaong ba ka mau smai ka de ka shnong ka ba pau ha ka leng ka perthei khamtam ha ka be dei bat ka krampuban bat kiwe ki jaka ki ba itnat ki bala kring shisha ya ki nongwan jung akai perthei bat ilaong ru da ka ba penslur ya ki samla ba ki dei ban yai treshi tompan ha ki benta ba phe jong ka jingim hala ka jong ka sap ka phong ka ba ublei u ai khamtam ya ki samla ba ki dei ban minat ha ka jing pule khnang ban yai rengkat ka jing pule bat ka sport bat ila penslur ru ya ki samla ba ki nang yai treshi tom ba kin sayo khai ya uso jong ka jing job lingba ka sap ka ba ublei ula ai ki ha ka jing im ka jong ki kadang yat gisnam kani kisnong kani gilaka ladon bun jaka kiba kibro keleng perthai ki le banyawan banyapet ya kendo igi nong snong kan sngap ya ka jegem gujong ki ter te menta ka sngi pada kadai na ka benta kini ki samla kiblele shitom ban poi ha ka final kabadi jaka interblock tournament jong ilaka block away kajing trace tam ujong phi lawan hang ne hoi entas ngi kandan kibanjob dan kibaram hendrai bokong santam pila de lupa kinong job laka da kajing sebun mensem laka da kajing khoi mensem pet laka madan ne brut iwe tan ma blin ka jo ka tim ilaka kum bade superlock namar hakat de pet pilang de hi jang ka jo ka hima ka jo ki ilaka bat ha kan ni kasngi layo katu kan ni ki jingkren ai men sim mat kan tu kan pham now extip sketri jong ka snong mau smai ba bit lang soklet ki blakren ai men sim ya ki khon samla bat penslur ya ki khon samla ba ki nya shaplang ya ka kam ka ba ka jong ki ngai khub le ru ya ka seng lang kemi seng thei jong ka snong mau smai boleh don rengkat bat ke klub man pen pu pen piang ya kanika sngi ka bementa ngai khub le ya Serdar kamtam bamji ino badan borobor bat ka klub baju ai museum na kapor shapor bat ngai kublai kamtam ikini gi hebrit ru kibla dan nadu menne lekhi jak sa ikijat ki jongki te kublai sibun la pensong shit la me kani kasni pamenta ngai kublai ki pai nong song snong jongka snong mau smai borok awai bila dan rengkat akan ni kejan miet pamenta te ngai khoblei ru khamtam mi minister bran boram wat la mila ban khoi hangni ba itai dei ba bantidor lingdo ba program labu binlang kum kongsan reina kidaw gi bamla khiar mai imla ban khoi khani kasni bomenta reina kerman skami ba dondon ki ji trailang ba ka klub khnang man ulong ki gi pu ki ba klub kelas mu te ngai ngamla ban jer teng hangni ya baro te ngasai khoblei kelum yo komplet han yang tai स्वभाव theo
Kajing lek kai kalong ka itnat hadu rata ha ka baro artli tim ki rengkat bor. Bat ha ka bakut jong kapor ka latara kala job lai laar ya kawa bambam.
Tidak pun Pak, benar mak penukan. Layu ru kat tu kat ni kijing keren ai ku blai bat kerku kudo ya baru kita kibawan ban simenta sya kani kijing la kai football final da u finance ke 3 jong ka ila ka mausmai ba mebot thaba Kiba mensua kiba la prat lenti. Ya kanika youth club ke jongi but dangdon nap deng jongi nap deng gitu kiba dangdon let's say but don ru kiba don shu. Te nakal yang jonga ngada karpat hiru kamtam yai lokal MLA jungi badan hang ni iblai I kanika madan jungi kum pakalong mentah ba iru in institution A banyara plam du yani hadin habut lese kejing dan kam jungi hag bedai bakani kamadan. Complete, sir.